Ka Anaya ka lum ïa ki bilor plastik ha kawei ka jaka theh ñiut. Ka kren ha la marwei. Nga sngew kumba ngan ïap namar ka jingthngan. Nga kyrmen ba ngan ïoh bam mynta ka sngi. Ha kata ka por, uwei u samla u la wan ha katei ka jaka. Une u samla u kyrteng u Jim. Ka Anaya ka leit mareh hajan jong u, ka ong artat. Ko sar, sngewbha ai katto katne ka pisa ïa nga, la bun sngi ngam pat bam ei ei. U Jim u la ong, katne ka jingbhabriew kaba itynnad. Hynrei phi dang shah thngan, kata ka long kabym sngew dei. Ka Anaya ka la ong, ko sar, balei phi kren kumta, ngam lah sngewthuh. U Jim u la ong, peit kine baroh ki long kiba suk bha. Ka Anaya ka kylli biang, ngam sngewthuh satia, kaei sar phi mut ban ong? U Jim u la ong, phi long kaba phylla shisha. Ka Anaya ha ka jingbym sngewthuh ka ong, kaei phi kren, ha kano ka rukom nga phylla? U Jim u la ong biang, phim sngewthuh wat ïa kaei kaba nga kren. Ka Anaya ruh ka jubab, em, ngam sngewthuh shisha. Nga dei tang ka nongpan khrong, hynrei phi te phi i kum u briew ba riewspah. Hynrei balei phi donkam ïa nga? U Jim u la ong, ha kine ki jaiñ kiba jaboh kaba nga ïohi ha kane ka por, ki khynnah kin ym sngewthuh satia. Ka Anaya ka don ka jingsngewthuh, wat la kam nang kam stad, bad ka la kylli ïa u, ko sar, phi mut ban kren aïu? Hynrei mynta nga la sngewthuh ïa baroh ïa kaba phi kren. Hynrei kane kam lah ban long. U Jim u la ong, pyrkhat bha, kum kane ka lad kim wan man ka sngi, ka jingthngan jong phi kan jah, bad ka jingkwah jong nga ruh kam don jingbakla. Ka Anaya ka la kylli, lada nga ong hooid, phin ai katno? U Jim u la jubab, ngan ai haduh ba phin ym thngan shuh. Ka Anaya ka dap da ka jingsngewkmen, namar ba ka la thngan palat, ka la jubab, te balei ngin pynslem pat, ïa pyndep noh kloi ïa ka kam jong phi. U Jim u la ong, ïaishah, balei ban leh kloi, nyngkong ngin pynkhreh shuwa ïa phi. Hadien katto katne por, baroh arngut ki la shong ha kali. Ka Anaya ka la kylli, sar, kaei ka jingthmu kaba shisha jong phi? U Jim u la jubab, ka jingthmu jong nga kiba bha, hynrei to ap shipor. Kham shiphang, ka Anaya ka la tieng, bad ka la kylli biang, ko sar, to ïathuh, kaei ka bynta kaba phi thmu? U Jim u la jubab, wat khuslai seh, baroh ki long kiba bha. Ka Anaya ka shong ha kali, ka dap da ka jingsyier, bad ka kylli shi kylli, shaei phin ïalam ïa nga, nga te nga la sheptieng bha. U Jim u la jubab, sha ka jaka kaba shngaiñ, ym don ei ei ban sheptieng. Haba la poi ha phyllaw ïing, ka Anaya ka kylli, sar, shano phi ïalam ïa nga shane, kane ka ïing kaba heh, ka dei ka jong no? U Jim u la ong, wat tieng, kane ka dei ka ïing jong nga. Ka Anaya ka dap da jingsngew lyngngoh, haba u Jim u riewspah katne, te balei u wan sha kata ka jaka theh ñiut ba jaboh? Ka Anaya ka la ong, ngam lah ban ngeit, phi sah ha ka ïing kaba heh kum kane, phi dei uba don pisa shibun. U Jim u ïalam ïa ka Anaya sha ïing, bad u la ong, mynta leit bad kine ki shakri, kin pyni ïa ka kamra jong phi, khie leit pynkhreh bha ïa lade. U Jim u shong ha kamra thiah jong u, u ap ïa ka, ba lano ka Anaya kan dep khreh. Ki shakri ki la ong, ale wan madam, ngin ïarap nyngkong ban pynsum pynsait ïa phi. Wat khuslai, baroh la dep pynkhreh. Katba ka Anaya ka dang sum, ka kren hangta ha ka jaka ba ka sum, ka ong, shisha, ka jingim ka dei ban long kum kine ki briew. Hadien ba ka Anaya ka la dep sum, ki shakri ki la ong, sngewbha kylla noh kine ki jaiñ madam. Ka Anaya ka la kohnguh. Ki shakri ki dap da jinglyngngoh haba ki ïohi ba ka Anaya ka long kaba bhabriew. Bad ki la ong ïa ka, madam, phi long kaba itynnad bha. Lada uno uno ruh un ïohi ïa phi, thikna kin ïap bieit ïa phi. Ka Anaya ka la rkhie da ka jingkmen. Bad kham shiphang, ka Anaya ka leit sha kamra ba shong u Jim. U Jim haba u ïohi ïa ka Anaya, u la ong, ani, katno jingiphylla. Ngam ithuh shuh ïa phi ba phi dei kato ka kynthei kaba don ha jaka theh ñiut. Ka Anaya ka la ong, sar, balei phi kren kumta, nga sngew lehraiñ. U Jim u la ong, nga ïeit bad sngewtynnat ïa ka jingbhabriew, khamtam ka jingitynnat kaba rieh. Ka Anaya ka la jubab, em phi sar, ngam long kum kata, Ngam shym la buhrieh ïa ka jingbhabriew jong nga ïano ïano ruh. U Jim u la ong, balei phi ïeng? Ale shong hangne kham jar jar. Ka Anaya ka leit shong bad u Jim ha kawei ka kamra bad ka la ong, ka sngewtynnat bha hangne. Bad kumta shiphang ka Anaya ka la ong, Sir, to ngin pyndep noh ïa ka kam kaba phi ong. U Jim u la ong, to nai khuslai bad ngam da bun kam palat. Hynrei nga kwah ban pynlut ïa ka por jong nga tang bad phi. Ka Anaya ka peit lyngngoh ïa ka ïing bad shiphang shiphang ka ong, Sir, lada phim sngew ei ei ngan kylli ïa phi kawei, phi trei aïu? U Jim u la ong, to kylli, ngam sngew ei ei. Bad kumta shiphang u Jim u la ïathuh, nga dei u nongkhaïi. Ka Anaya ka ong, ngam leit skul te sir, ngam tip kaei kata. U Jim u la ong, to phin sa tip, bad ka por ka la miet, ïa leit thiah noh. Haba ka step ka la poi, ka Anaya ka la kyrsiew ïa u Jim, Sir, khie noh, lashai ka bneng. U Jim u la ong, to thiah shuwa khyndiat, nga sngewtynnat ban thiah. U Jim bad ka Anaya kim nang ïoh thiah shuh, namar ba lashai ka bneng. U Jim u la ïakren bad ka Anaya, u ong ïa ka, mynta ka sngi ngan ïalam kai ïa phi shabar. Ka Anaya ka la ong, nga te nga hap ban leit noh, namar ka soskular ka long tang shi miet. U Jim u pyrkhat bad kham shiphang u la ong, ka dei kaba phi ong, hynrei sah biang bad nga sa shi taïew, phi mon ne em? Ka Anaya ka jubab, to ngan sah lada ka biang ka soskular. Hadien katto katne por ka Anaya ka la khreh. U Jim u la ap habar bad tang shu wan ka Anaya u la lyngngoh ïa ka jingbhabriew jong ka bad u la khot ïa ka, ale madam, naduh mynne nga la ap ïa phi. Haba ka Anaya ka leit hajan, u Jim u la ong, phi te phi nang phuh man ka sngi. Ka Anaya ka la jubab, phi te sir phi la shu ïaroh ïa nga. U Jim bad ka Anaya ki la shong ha kali. Ka Anaya ka kylli, shano sir phin leit ïalam ïa nga? U Jim u la jubab, shu ap beit, nga don surprise na ka bynta jong phi. Katba ki dang shong ha kali, u Jim u la ong, Anaya, ngan kylli ei ei ïa phi, ka long ne em? Ka Anaya ka la ong, kylli seh, kaei phi mut ban kylli? U Jim u la kylli, katno ngut phi don shipara? Ka Anaya ka ong, ngam don ba ha ïing, nga long marwei naduh dang khynnah. Bad nga dang 5 snem, i mei i pa jong nga ki la ïap. Nga sah bad i meiduh, hynrei i meiduh i la beh. Dei kata ka daw nga shu im ban khrong tang ban ïoh lait im. U Jim u la ong, wat sngew ei ei ba nga la kum kylli ïa phi shaphang ki bahaïing hasem. Hadien katto katne por, baroh arngut ki la poi ha kawei ka park. Ka Anaya ka la ong, ka long kaba itynnad ka surprise jong phi. U Jim u la ong, hooid, kane ka jaka ba kynjah, nga wan ïalam ïa phi, namar nga kwah ban pynlut por tang bad phi. Ka Anaya ka la ong, sir, mynta shi taïew nga dei tang ka jong phi, phim donkam ban da pynlut ksan ban wan ïalam ïa nga haduh shane. Hynrei kham shiphang, ka Anaya ka la ong biang, sir, ka pisa ba la ïakut phim pat siew ïa nga. U Jim u la rkhie. U Jim u la ong, Anaya, ngam kwah ban ïakut dor bad phi kumne man la ka por, ngam sngewtynnat. Ka Anaya ka la ong, te kumno phin leh? U Jim u la ong, nga kwah ban ïathoh bad phi ka kham bha ïa nga. Ka Anaya ka la ong, sir, kata kam lah ban long, nga dei tang ka nongkhrong kaba duk. Ka pyrthei kan ong aïu lada ngan ïathoh bad phi? U Jim u la ong, ngam salia ïa ka pyrthei, nga donkam tang ka jingong hooid ne em ka jong phi. Shiphang, ka Anaya ka sngap jar bad ka la ong, ka jubab jong nga ka dei hooid. Hynrei hato ki bahaïing jong phi kin sngewtynnat ne em? U Jim u la ong, ka dei kaba phi ong, hynrei wat khuslai, ki bahaïing jong nga kim pyrshah ïa kane, namar ka rai ka dei ka jong nga, bad ngam donkam ban kylli ïano ïano. Ka Anaya ka la ong, to ka la biang, nga ruh nga la mynjur ïa kane ka jingtyrwa jong phi. Hadien ar taïew, u Jim u la ïathoh noh bad ka Anaya. U nongpynïathoh u la pynkular ïa ki baroh arngut ha ïing kyntang. Hadien ba la dep ïathoh, ka jingkhawai kaba heh ka don ha ïing jong u Jim. Ki lok ki jor, ki para shnong para thaw ki ïadon bynta ha kata ka jingkhawai. Ha ka step kaba bud, katba u Jim bad ka Anaya ki dang ïabam, u Jim u la ong, Anaya, lashai ka sngi u paralok ba jan eh jong nga, uba kyrteng u Roni. U dei uba sah marjan shnong, hynrei namar ki kam business jong u, u leit sah ha London, hynrei lashai u la wan phai, bad un sa wan kai ha ïing jong ngi, namar u khlem ïoh wan ha ka sngi ïathoh jong ngi. U Jim u la ïathuh ba u paralok jong u, u mlien bha ban kren kai. U bthah ruh ïa ka ba wat ju buh nud ne dom ïa ka jingkren kai jong u. Ka Anaya ka ong, to ym lei lei, ngam sngew ei ei, namar phi la dep ïathuh lypa ïa nga. Ha ka sngi kaba bud, u paralok u la wan. U Jim bad ka Anaya ki pdiang ïa u da ka jingkmen naduh ha phyllaw ïing. Une u paralok u la ong ïa u Jim, balei phim lah ban ap ïa ka jingwan phai jong nga? Nga te ngam pdiang ïa ka jingïathoh jong phi, nga sngew artatien. U Jim u la ong, wat sngew ei ei paralok, namar ka long kyrkieh palat. Uta u paralok u la ong, ani i kong jong phi te i bhabriew shisha. Peit ho Jim, ïoh ngan rah ei noh ma nga. U Jim u la ong, to yn nai kren kai than, ïa leit rung sha ïing. Haba ki la ïa shongkai ha kamra shongkai, u paralok jong u Jim u la kylli, kumno phi ïakynduh, haei phi ïashem, to ïathuh lem ïa nga. U Jim u peit ïa ka Anaya, u ong ïa ka ba kan ïathuh. Ka Anaya ka la ong to, hynrei u Roni u la ong ba nga la samthiah, ngin sa ïa shongkai pat. U Jim u leit ïalam ïa u Roni ha kamra thiah ba lait. Ha kata ka miet, u kurim jong ka Anaya u hap ban leit jingleit kyrkieh. Ha ïing sah sa tang ka Anaya bad u Roni. Ka jingïathuhkhana kan ym kut hangne, dang don sa kawei ka bynta kaba sngewtynnat. Bad u paralok jong u Jim, u Roni, u thmu kumno ïa ka lok jong u? Hato u dei shisha u paralok ne u dei u nongshun u nongpynjot ba khraw tam? Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ïa ka channel.